by another God. The Voice of the People Party has re-elected Ardent Miller Basaiawmoit as its president during the second state convention cum general council meeting held at the party office in Laitkor. Alongside Basaiawmoit, several other key leaders were also re-elected to their positions. Kara Chen, Vice President, Shillong MP Ricky AJ Syngkon as General Secretary and Shembor Rynjah Joint Secretary. Additional 12 members of the State Executive Committee were elected during the meeting. Na ka liang ka party, kum ki nongïalam jong ka party, ngi la peit ruh ba ka la donkam ban nang kop lane ban nang pynrung shuh shuh ïa ki dkhot na ki district kiba pher kiba pher. Bad kum ki nongïalam ngi la peit pyrman bha ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, kiei kiba ngi ibit ban pynrung kum ki dkhot jong ka State Executive Committee.